Aga jingalekai final jong ke jingalekai football aga second Northeast Olympic Games arajar RPR kabalong haga jella Meghalaya. Haga jingalekai final ka Meghalaya under 21 Persia ya ka Mizoram under 21. Haga jingalekai baru artli ki kenhun kilapen i ya ka jing tibet ka jongki. Bad haka kela step omdon gino gi kenhun ki bayo bot pen kijat. Henry kat badang yak ke jing lekai ka Mizoram kala yo pen kijat ningkong haga minit ka basan peusau lengba rolu poya. Bad day lengba ke shigol ki player jong ka Mizoram bad kumjuru ki pajba ki bawan bad kershan ya ka Mizoram kila yo mensim haga ke jing lekai. Bad haga minit ka ba prapeu lengba umal sau lunga ka Mizoram kala yo bantep ya ka gol ka ba ar ka jongka lengba gini ki ar gol ka Mizoram kala don jingkerman bani ora ya ka nam la du haka ba kala tam lupa ya ka Meghalaya da ar la ka not chua bankut ka jing lekai kata ka minit ka ba lengba umal sau lunga War Starwell langsiang ula yo bantep ya ka shigol nagamanta ka Meghalaya. Hadu bakut ka jing lekai kirang lekai jong ka jella Mizoram kilala bat lim ya kirang lekai jong ka jella Meghalaya da ar la ka wei leng bag ni jing job ka kenhun lekai jong ka jella Mizoram kat kalayo ban khur ya gold medal kat ba ka kenhun lekai football jong ka jella Meghalaya kalayo ban khur ya silver medal.